Mynta ka sngi ka 23 tarik Nohprah 2025, ki paidbah ki la ïatuid ban peit ïa ka jingpynitynnad ïa ki surok da ki light kiba har rukom ha Laitumkhrah, ha State Central Library bad ha Khyndailad ban pynkhreh ban pdiang burom ïa ka Christmas mynta u snem 2025 bad ha kajuh ka por ban pdiang burom ïa u snem thymmai 2026. Paidbah na kylleng jong sor Shillong bad khapsor ki la poi sha Khyndailad ban peit light, ha kaba ki kmie ki kpa ki la ïalam ïa la ki jong ki khun ki kti bad kiba la heh la san ki poi ban peit ïa ka jingpynitynnad ïa ka Khyndailad da ki light ba bun rukom. Kane ka jingpynitynnad ïa ka Khyndailad da ki light ba har rukom ka la neh mynta la katto katne snem bad kane ka la bteng na uwei u snem sha uwei pat. Bad ka jingpynpur ïa ki light ban pynitynnad ïa katei ka jaka bad dei ka pdeng jong sor Shillong la ju pynkylla na ka rukom pynpur ïa ki light ha ka rukom bapher bapher na kawei ka snem sha kawei pat.